Kong Kong. Phi pep klas i phi? Klas 2. Klas 2. Mynno phi pep skul? Slem hi. Slem. Naduh ba shitom i pa. Phi sngew kumno bym ïoh ruh ban ïa skul, bym ïoh ruh kumba ïoh kiwei ki khynnah? Sngewsih mo ba ïoh leit skul, kwah ban nang stad. Kwah ban nang ban stad. Te phi sngew kumno mynta ba i pa jong phi im lah ruh ban pynbit pynbiang i shitom kumne? Shim jynjar mo ba pa im lah. Ni pynlah ruh. Phi shait ïarap kam ïa i mei ha ïing? Phi leh aïu man ka sngi? Sa tiar. Sa tiar. Sa riang. Sa riang. Te tam lei lei, duwai ïa U Blei mo, duwai barabor ïa U Blei. Un plie ka lad ka lynti, kumno ba un pynkoit ïa i pa jong phi, kumno ban pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem jong phi khnang ba phi ruh phin ïoh ban ïa skul mo kong mo. Te ngin ïa leh katba lah hi ban pyrshang wad lad, pyrshang wad lynti mo. Lada U Blei u kyrkhu ngin skhem ba ngin ïoh beit kita kiei kiei mo.